Ha ka step jong ka 16 tarik u Risaw, ki paidbah jong ka shnong Nongpoh ki la ïohi ïa kawei ka met jong u riew rangbah kaba la sdien phasi da u cable ha uwei u dieng uba don ha ka khlaw kaba don marjan bad ka surok bah National Highway 6 jong ka sor Nongpoh. Ka tyllong khubor ka ïathuh ba ïa katei ka met ïap kaba la tip kyrteng kum u Bishnu Kujur, 25 snem ka rta, uba dei u khun jong ka Kong Begum Minji, uba shong ba sah wai ha shnong Pahamsyiem. Bad utei u rangbah u dei ruh uba ju kamai auto ha Nongpoh, bad la lap ruh ïa ka auto ba u ñiah ha marjan katei ka jaka. Utei u rangbah u dei uba don jingduna ha ka dkhot met, ha kaba ym don kjat shiliang. Katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing, ki la ong ruh ba utei u rangbah la ar sngi u la jah na ïing, bad ki la ïathuh ba khlem don kano kano kaba ïathut lane ka jingïakynad ha ïing ha sem haba ïadei bad ma u. Na ka liang ki pulit ki la wan ban rah noh ïa ka met jong utei u rangbah ban pynkit sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa kaba donkam kum ka aiñ bad ban lap ïa ki daw, bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat.